Iro itrai para banget shoban ai ni ke jingkran. Ngakok ban pentip sapi bangi dan ka ying jing duai hang ni hajiaw lan snolin. Gi duai gi bapang gi basitam. Gi penle ka jing plapop. Bat kum juru. Kani kadai ka shlam ai training ban long senran. Ban long kita ki senran ki jong Jesus Christ. Ban kila ban im ka jing im ka bakhut. Kebadan ke jing ada ibu Jesus Christ nak tangi train ki kena samlai ki rangba badna kan ka shlam mentala mi bun kinong yalap para mengat klam da outdoor klam da siu pi klam da pi klam da dan kamban siu pisa ngi pli kan ka yeng amdai shu tang yeng jing duai ndai ka shlam kaban sandur ya ki kena samla ka shlam kaban sandur ki long yeng ki bala para mengat Syim ya kakabu ban-wan. Ho haga jingbun kam jungi para mengat haga jing syak ter naki reuniam. Ki bana kapor ki bangi ong bangi kamai spa naki YouTube jungi kamai spa naki ni para mengat kamdai kum ta ki men sim lamler ki bakwa ban the pejak ya ka ka ba ngile nam ta ka buram blai. Ki men sim bamman hangam jupen sengap ikini pin sai iru ikani ka video kin sami bha ki men sim niam ki men sim ki bakwa ban the pejak ikani ka video rengan yang skambat na ka mentau trai namar ngala i ga jat ban riu kala jat ban riu bat ka jingkran jonga pi ngemdai tang ba ngialap yak tin jong blai para bangat pi kwa ngi dalet belah balai ngi ban plitang singi satjan bat singi utrai namar bun nangi iba ai training hang ni klam da outdoor ke ai ni hak ban let bela nadu kasngi ningkong hadu kasngi satjan ru sing satjan ru ngidang let sitang sngi ngilet bela ban yo ban treya ka kam jong ublai ban khyai inu ban ai training free klam da shim outdoor inu bakin long ki senran jong Jesus Christ kila bun ki batanglang ki babuat ki ba em aurea ki ba em nuti mensyua ngila lak ban saki pi ni kitu ki video kila let saki snong kendong ban let yalap kila ki kena samlaru kila kela ka bamut mentang melingia train eki ba men nenru ngirang pha eki bakin let sayo maulong ban let yalap bat sibun ki beriu ki ba ngam hakapap kiyo ban kela ka bamut ti wat mut ban silence yangi wat mut ba pinthe pedia ja da kitu ki jing comment jong fi ki ai wat mut bangin ja kadang pen sluringi bangin tre kam jong blai hoi nga sungongu ru ya kitu ki viewers ki patba ki ba laju arab ingi nak kapor pi sngau thu kat no ka kam dei ga basuk ban tre si saya kam jong blai nga ong ya ka kam jong blai mom dei nga ong tangi kerdan tangi ki title sa kham kran ni ka sor slong kam me khalia kal ajat kan ingin saya kran ya kata hi menta te kublai sibu ni gitu ki bayarap ingi haki jing duai lane ki ba pisau thu bau blai ubu ha donut jong pi ban yarap ingi hakanu kanu kaliang ngi priang sngau bhabet namar balai ki jing yarap jong pi ublai un kurkhui pi haki jing duai jong pi kershan ngi hakanu kanu kam ublai unyo ban kurkhui namar piru piadan ban talang ban peniar kan ni himau blai pimlong su tang kinong pet pi dan ki balong tang kinong pet ki partner dan ki baben ki bakho nganganum sngap kita kin sadan ki ban bitar lang bagan ni video bang akran menta hari igitu pinom long shu tang kinong pet ru ndri pinong long ru kinong train na menta ka kam ban peniar ka gospel ka besisha ka bapelat lut piru aba pimpat la ban let yalap daldi pimpat la ban long ki senran repidan ka donut ban yarap kublai shibon ngal ong ipi bau blai un kerku ipi unkar kui pi bangiru inang lak ban peniar kini ka hima jong blai ban peniar kini ki senran ki basisha ki ban yo lak lut nak bakani ka jela namar ngadai ba it ya ka jat ban ri kom apostol Paul u de jiu it ya ki jiu it ya ka jat ban ri jiu rei u i ya ka jing arsap hang tu u i ya ka jing jersey bagi kam it shay tau blai ba yu nak kata kada u da tres tam pin pulilai naka gospel anak city jong Paul sinong room lai do tu wang bang it ya kata kajat beringar ma it para banget takada hap keren hap sai be jing sisang ni ngam saliasu namar belai ulak khat ban keren tabat kan ni ka title ka bangan ai menta kalong labun setang ki yeng mani haslong henry pat belai ki kam nuti
kikam aurea, kikam di drugs, kikam ya khalai, kikam tu kam tim, kikam ya penyap, lai pau jat kaba buntam hang ni hajela jungi. Bat bala ilek ran ban khat kata jela kaba bun kita ki Kristan. Mereka jingim kala long setan kanong fi. Balai ka kata yang namar nga iet hajat munriu. Kat banganang iem nga iet nga kwa bautrain un Jesus Kristus un pen kelasya ben long sya kita ginong but jung Jesus Kristus ba sisya. Dang menen ngarang i tu ka video. Tong hi ai kublai ya ka police department sya. Pila le ya ka ka ba dai ban le fi. Mo pingirang i bakam dai ka basuk ki khatwai sitang na kanu baji bapli ki hap ban let ban re ban kem mi gitu. Mo ya gitu ki balik aurea balik nuti ki ba ayu. Balai namar ba fi ka kata ya ka imlang salang. Bat ngim dai ban ngam dai bang syubat ya gitu ki nuti ini ki aurea ki ba im mo ki kadan ka jing im syongkha para senrang ru kabala pau sai kedar baik kalong kum ka Sodom bat Gomora nong. Bau blai stangkat nu tadang hap ban ya keren bat. Shwa bau blai un penjat no yang ni ka state jungi. Namar kini kikam namar ka kikam lai pau jat ki bau blai la sama utung nong fi. Bala syubun tang ki yeng mani balai pinlat kelang-kelang nak keren bat ni da ka jingit ba bang akit khiang nong. Mdai bang syukran lak janhaun ringi lak ya pak ya kinong yalap ni ki por sipor nga julet yalap na por sikapor bat ka kata ya ka donut jonga habang ai bau setan mut ban keni kan tat ya ni ka sti jungi ba mtang kata ka kata aru namar balai ka jing kran palat put baong bangia kamai social media ngia le kita real dia pim julet kendet ru ban lek yalap akran nang ni pilak julet yalap habibi. Pilak julet yalap itu mayau molong pilak julet yalap Ahmad Peran ban i bajak kan ni setian ripia pia keren lap lak nang ni na social media. Dang menen don wei wakaran wang pir pi kamai na YouTube yu. Nga ai yu ka video ka bang ni julet ban yalap. Ni dalat ban dua isa gitu ki badi rocks. Hagi ketem jungki. Wau las ngap jar kamnut chu ban ang kandet ru kamdan reply namar ulai kidai tak kimen sim niam. Kimen sim kiba bitar namar yaldi kimlet kadang ka tenrak ka pop jongki ka tenrak kan ka jingsha ta daw ki bitar ki ko ban the um peja em pimla ban the ka um peja ya kam jong belai to balai pat ba balai para mengai namar keren ni da ka jingkit kli da ka jingkya ka men sim banga it ya ka rikasi nga it nga alami nang ni nga it ya kan ka rikasi jing ko ba kan kelas ka bamut kan it yu belai bandan ka jingkerku hari mata kalong jersey kat ni Pimpat GE macam namar nga mentang aladan haki sau pau tam bangala GE baka jelam syaba bangang det kamlong kat ni para bangat kamlong bat kala jersey macam dang yeret mangi ubadi biri ne di sikrat ru udang lek ran pi udang di hari udang di hari menta pel pet kalau pai hadu put bakilet ban tarwa ban penbor gibri ru bani im aurea ban di bi kimat lajong na ikaran chu kajing yang langsam la kabaya tia aurea sabari bari lain ne bapa dan chu ban la ban khang ni ta ki ai kam dai chu ka jella ka barang it yu blai nganong fi ka jella ka bal along sisa kata ka Kristan ka nam setan ka kam balai ngap keren ni kajing sana ya buri na ya buri ngapang gamen simru kadau kalong balai babun ki yeng mani babun pat skini ki ai bar hat kajing HIV ru ki ong bab kal abun la jelai ba kami kalaya balai ken kalong kumni but kumno kan ubri ubanabar ubawan kum uturis huni i ya kata kajing riu balai hangi haba wan lap pan da kiba di kimat lajong kiba terwai kimat lajong kumno kan unne te kinong yalam haka sarkar kimi na ong fi kimi na yang mani hi kiba yalam ya kan ka sarkar ka mentaru hato kimi hi na ka yang mani hi kimdai kiba julet jingesang kimdai kiba ai kam blai tabalai kalong haduk kat ni ong fi kala jat ka jat mriu jong ina mar blai ngim it shu yo blai ngim dai shu kata ka tip blai tip briu ngisel along arsap ngialamani arsap ong fi ngim keren shu Umdan syuk ngam ji isu kat ni ki yeng mani
Kidan haka search long ke bahek lagi jong ki kenhun kat nuwat ki baju pak ya kita ki evangelist jong ki ban let yalap hak ti PB hap mi digini ki ngalaman ong ki ministry tet ku mangi baret ki ban ya pak ki beriu ban ya duai kat no ngila kat no ngin dan beriu nai dak jing ai jong bleng ong fi kakran ni namar bangila tare ya kakam wat apa dan gijing bun kam jungi pat ba pi bapet ya ni video lani pi ki paramait bapet ya ni video ngi ngiyok ngayok tiak tang sau san kenta ngam den por mar baling ngalit belar wan pendap ya yang sam jong hap trien ikini ki senran no sisin arsin styo ngiyok ban trien ki hasngi satjan ka si sandi ngi dan ka yeng ka sam ban pendap ban pet ka yeng ka sam kam dai ka ba yungi hap ban duai da ka ngimla ban chulet yalap siapo mat pran ci ban chulet ta ka do la dien ringi dan kam ya ka jing pen slek mai ta ka dawi dan kam ban syong gi jing duai ngimla ban tia ayu ngimla ban jaitu ban jai pede kata ka daw ong ba ladaki ngakran ni ban pen ki hi sai sin pat ban pen ki igini gi yeng mani gi ba he bakin pet ayu gila le nam taka kam jong ublai hang dang hang tu kitu ginutir gi bayat ki le hang tu khmat yeng mani hi ka pet na social media pet na kitu YouTube hang tu hi kiat le ayu kim salia shu onong pi bai uksut ula yo ya kan ga jela jongi nawar bai la duna ki riu duai la duna plat kita gi evangelist ki ban let yalap sisa oh teng dal amut le yalap kena samla pia khang ban daki ki kendon an pite pikum ban hatu boleh usngau bhai kata wat bitar ya akran ni gajing sisa akran banga it ngadan gajing ket klit lada dai kata bangi bun sisa nda bun ki tugi nong yalap dai gi street preacher ki ba yalap ba itu gi ba em aurea ba di drugs tu yalap ba dak tin jong blai marka tin jong blai gadan bot pan duai ba menen wangin saplat ya ka video kiba gila let ki senran nang ni nakaslam bagi ai jing pelong senran kila let ban yalap hapok mat hapok yo mau long ru ngila le bun menakani ngidang pel menen ngadang pelat ya ketuka YouTube bat Facebook ketuka kena samla kabadang kat news nam ngila trinya ka kala let shadu sigi snong patar khama ban le yarap ban le yalap keleng ngila let lagi jong tengah keran ni ban pen ki no ene ga jat ban riu jungi kabaong badang it belai tedi ban say no igini ki evangelist ki ban let yalap say let yalap pi bun kat tu pi bun pat la te ngirai ngi duna ngan ong fi bat kapisaru nginang hap dilit bela ban ni ayu ngim dan ka susru ban yu kumbaki kini ki ba setkeran ngini ki YouTube bangi kamai spa ai phang do pi la lap sisa wan penmi marhamat opini akaran ngini debate marhamat hendai ki sub he stangkania na ki yu namai hapan keran di gajing sisa belai akaran di gajing sisa da gajing it da ikhtiar ka boru oi pila da bun sisa kita barang it belai da bun kinang yeng mani la da kadang ka yeng mani kidang em pa kinong yalap kan ja kan ka drugs kan ja kan ka auriaru pa la ka jong kitu ki kenhun badan pa lagi jong man la ka sngilat ban yalap tan kan ka ksut aurea ka ksut drugs ka bla yo rong hibriu ka ksut nuti ka bla yo rong hibriu kan mi lut remta ngok si ban ong bahai ki yeng maniru hilat jingesan gi bam jing khawai trai rai sapok dang pet gi film jakhlia dang yale aurea komdu kan ksut aurea un tieng ketin jong blai ong la da mut ban phot yu thniak na no pen khut chau thniak la di ya ban pen khut chani gini gi yeng mani kem jukuran chu ya ka jingkala ka bamut basya ki kena samla balai bangal lap ngai tu e jing syagi bab ngala penduai da ki hajar ngut ki beriu bat bun ki beriu ki balat jing sang ngam pandram ki yero utrai pi wan chakhmat ban plai tu pop ngim pentep i kertang jong pi kublai shibun ba pinut ban wan chakhmat ban pla hi ni ministry baret jing syakri blai baret bangi arab yo ban yalap ban ai ketika diang kaman ban penbe tu men simbaman khnang ba pinlet jing sang pinum im syuk tu pop aurea tu pop klim ka babu ri namar ka pentelat ya piu yo orang uksut dengan tahu yo orang uksut ne jela jungi namar ba buan ki yeng mani balet jing sang ki dap semam rekat nungut ki ba iet ban im ka jing khut ban im ka ta ka jing khut sha hari buan kena samla gelet jing sang sandi Monday to Friday gila ya tia aurea ba ki samla la jong hatu bleu sngo bha ta na pipli jing khang ki men sim bamman
Bet ngah keren bet ni na ya bu ri ai. Oh namar balai kam dai syuk kapor ban bu ri. Syaba ublay untang kumbatang ya ka Sodom bat Gomora. Ngar ublay ula pak banyalap keren bet la lat. Pi balai mata empat. Padang dan ya ka Sodom an Gomora bat Gomora Abraham we sat khmat blai wong la dan tang si paungot hatu men pen tang ni kata kading. Rai ublay wong la dan si paungot ru anum tang. Rai itu ipi ka Sodom Gomora kam dan syuk tang si paungot. Udan tang ulat. Bat ki kun jung begitu ki persakurim ru ki kam tere ka lok jong lat ru ka paidin no takadau bleu penjat no ba kane ga jat jela jungi empat penjat matangan ong pi badang dan ki ba iet yo blei ki badang duai dari nang ri dang dan ki badang let yalap kat tu kanu dang dan sakendet kita ki remnan ki badang sak ki badang iet bala da kini ki ba iet yo blei ki buri e ka jing syak kini ki remnan ki badang sak kim tere ban keren kumni ki jing syabat ki buri ki pen so bhabri ong pi kam Islam syuk ngir ini syak bishar lang tengar ngam kuak ban syak bishar taka ding ngak ban keren ba jing syaba ublei nong ku bha me syakri ba ngam kuak pen so bhabri widan ki bahieng ba sam nang nir ki bathut ngam lak ban lei ai Fidas day men no para jonga eru ngam lak ban lei ai ne pidai menur ngan hapan keren bat ngam kulak ban yu nai pretend syu pa ik tu ginong nyalap jong pi la dai kapor ban pa ginong nyalap ki street preacher haki PB kelang pa iki kat ne gibun kat nungot upat Kristan ni umdan trai ya ka si paulak la ne ya nyaulak pet yok pan bandu kusut ban let yalap ya kam nuti gitoris as ngosi fi yok pan bandu kusut ban let yalap baka jela jongi ka dega jakal jela di drox diberi bonabar ki supet bet kumba ong menen ngai tu ka YouTube baka jela jongi kan selongka sex state ani syirkaisha Pakui ki beri na cabar ki bampat tip yu blai ki badang ki bampat tip yu blai em ki pet penban ya ka jela jongi mdei kum kita ki nongra ya ka gospel ki pet penban kumnu ban i ya ki kentai kan ka jela ban pendan kam na mentaka ayu ches ki i man kan ka jela baka de ka jela ka jaka ban yok ban kayu drox pitip ka jingjat kam dei na ka jingjat jong ka jing bam dan kam dan jam ka jingjat ha kanu ka ri wat ong bau blai it kusut udai nong penjat wong kusut wong wantang ban unong tu wantang ban puliti ban syukur ban penjat ban penyap ulah ketemu ban penjat yang ka setiat jungi wadong ba ka setiat jungi ka jat namar balai ba ka kam dan kam yang dam em kan jat swa namar ba kadan ka moral decline kan ong fi ka society jungi kadan ka moral decline pet ki sa study ka history hang no ba moral decline itu ki keren bet nang ne orang pipin toilet you pilih jinga sandi ai you lada pidang syate marau haka pop aurea i pop pet film jing jaklia ki jinga maania ki jinga bu tit jing ketang ki jinga pat kini ki ai jinga pat nyam ki yang kia ai ka balang ka dan tangkawai ka balang ka bakut ka bau blay wan shaw kita kidai ki balik ya ka ketin jong blay ya ka bau Jesus Kristus hukum tangitain wan shaw takadau Jesus Kristus kan wang hatu kidu habaki keli na ka gospel Lukas khalai arang tu bun try ki ban yorong sta ka hima hatu tang kendiat mo kita ban yorong wang tu pen ban rong sta ka hima sibun kini wat ban pesung dari kenum ban peset dari kenum yok ban rong Syabun kena kata kasni ngimla yok sgau ya jing yalap jang me ngim simla bam jing kwai torai ngim simla bam la di khmat jang me wangam itu ifi namar belengi biak pangrai ya kata ka kerteng jang Jesus Kristus ka kerteng jang Jesus ka diga bakut ka bakentang ka badan bor ka jing bam kwai torai hayeng mani ka ban bam da ka jing kut ban yet ya kata ka pop ban ong ban kan mau wong ban kan mo kan no sin ban pile kan ka jing kwai torai pipen kan mau pipen pau tat utorai undaun wan Rai mata ngelit bam jing khoi torai bat ka kerni bam kwa ngi shot baniat ni shu kerni bam duma kerni dikiat kerni dang le aurea dang kwa pet klim jaklia dang kwa barai let bam ka jing khoi torai ka tasik ka diga baong Jesus Kristus thi kai no si ka jing sisa
Bat dai nang takin ka jat mdan ki ka leadership ka mdan syu ka ba shapting you belai wala state jogi la syu die lilam ong fi ngadong syu kumno asngau le kumno yit te ka jet mring hapan keren gini jing syawat ong ba madong me penpat nyam sai keren kita ki ai bar khat ngakam penpat nyam kuang kepet hi dal di kan ka jela jongi kat no kala long pet hi se ka ji ya katin hak social media ka katin si ka bashar kai mdan syu ka jing buram ye khna khlong ye ka katin si ka ba khmut wat engi kinong ba yalap ya katin jong blai ka katin si ki kren di katin si orang fikir de ki men sim baman ki rong itu ki ban lien ban kren si ban tim si ki dai ba pila yo kusut ya pi kala ka ba mut no kala ka ba mut no sho ba kusut un pan jak ya pi wat mut kren si pi sngo tanat ban kren si ka to katin jong pi kan saput ka to katin jong pi la da pi ailat yu tu kusut jong pi piap dan kamban kala ka ba mut no pai no show blai khat namaru blai jong ka jing it compare la kanu anu pingam pila ngam jersey kanu ka snam jong Jesus Christ ka dan bor wan sat khut ya pi nga tarwa fi ni ya ka snam jong Jesus Christ ya ka kerteng jong Jesus Christ bana nazat pila ngam kanu ha ka kam nuti kam aurea kitu ki balik nuti aurea barang syakam pi kan social media kala ka ba mut no wat yalam ki we ki beri sha dujak leng ba ka mat jong pi wat yalam ya ki we ki beri begin rong sha dujak leng ba ka mat jong pi wat penlong ka mat jong pi ka dujak nganong pi kitu ki ba di drugs ki ba khai drugs wat penlong ya ka mat jong pi kum ka jaka ba pin yalam ki beri sha dujak ba ka sadan ka jing bishar nong pi ba ka akai atas ki pek blet chu try march mat chimat para ban ajing kan la pi penlong ba ha dujak pin hap le tu du kambat ka ding ka bam julep uksan bam juyap kala ka bamut no hitu gi nong yalam niamru ki bam ju yalap ya ka jing sha ki ba ben ba kho man pidang trei umat sim ba khot wat penlong ya ka yeng mani ka bala pejak salam ka bala syusat nong pi kala ka bamut no yalap shisha sai tai kena samla sai kita wat ya ngau niam nong sai kita kena samla sai kita ki ba iet yu trai nong pi ka jela jongi kan wan pat kata ka revival basya ka revival basya kam dei tang ban sulat praise and worship ban sulong ban su yarwai choir ai ka jela ka revival basya ka dei ka jingklah ka jingem jongi ka ba man la kasngi ka jingem kata ka jingem ka ba khut ka ba man la kasngi ka jingem ka jing duai ka ba pen sngobha ka society sang inum ka jing penhap khon ru ka ba jelai ka ne ka jing penhap khon ru ka dei ka jing penyap ngau ka kam penyap ba blai usapan jing khan ngau itu ki bala jupan hap kun ki bai nang ni pi ayu kala ka bamut no utrai udang mak umak buat ya katukan nuti ru kan ma katukan nuti ka ba syakyam ha ka par bagi mut ban len thamau kitu ki runiam o Jesus Christ da ka jing it ukhat ya ka ong ke wat let pop shu ukam ong ya katukan nuti ban ong ngar ngam penram ya pan rai khilet le nuti biang wong nu wong ngar ngam penram ya pan rai ke wat let pop shu ai ka bor te ka ju ru ngialap nang ni lada pidang magi kam nuti gino kiwat le pop shu pai no shu Jesus Christ pai shu blai pa pai lang bau Jesus Christ kandan ka jing pen bau sya kitu gi baju ben yang i bangi pen baptis ngang pi bangi pen baptis ki pen ngam ha ko pi ki baju kran lai project bangi duai di kitlit babi ong i duai ksut pi tep baru ksut wat jukran kulmar nang wat ju ben yu men sim bakut jong blai lar pi ben yang mesti makut ka jingmap syuk kam dan syuk waju keran keluar apa pimtip pimpak tip keli panu belai waju keran lak oyok ka jing bisar jong belai kawan ni pen baptis balai hadin bakala ka bamut ketin jong belai ka ong tu pin kala ka bamut ban pen baptis sepi wai puai ka kertang jong Jesus Christ wan Nazareth tak daung ile jing pen baptis tak daung ibu YouTube video bagin tip ka jing sisam dai bagin pen popular real dia tawat ju ben keluar ka ba pikam tip ga bangile nam taka buram jong blai long ki partner man ko blai sibun viewers gitu ngas ngongu pat ya pi gitu ki baju pet ki baju dua yang ki baju support cak kam jong blai akan nu ka bentangan ong pi ko blai sibun nang yarap ban dua yang nang yarap ban penslur ban aiman sim yang nam taka buram jong blai to pi kala ka bangmut no hajat ban riu jong Pinsa iba ha bangila kala ka bon ngiit ka jingim ka bakut boleh unte kita ki jingker ku kan kerdu nginum iya
Kanum dan ka jing ya ki senrang ru kinum kulumari kentai. Bancu konrei tu bancu penyok konrei an ong fi. Utu ba penyok konrei dan tu baya lap ya ketin jong belai bana pulpit ki penyok konrei kelang ni ki kuat juburi ngau ya pop belai sa expose bat. Oh, ba syirkai ngau belai wa expose ngau tau las sedang ban penpau teng keren bat kinu ki syakri ki ba sisa kinu ki ba sulek man le ngau belai la bitar sai penpau teng keren bat ni. Tak ada belai dihap ban let kunrei namar belai bam dan syuk kata ka jing sayo belai syuk kun tu no pi mar belai ngan keran niru tu ba ka jella jong ibun ba ki ba syia syong kum tu ba kham daya tho ngong pi ka tu ka dai ka pop khamat belai ka dai ka pop auria wat mut ba la syia syong kum tu la yo kun ai ba adai si tengah am pat naka city gospel yo anes nang basau ukong ya tu Samaria ong khilet khat yo tengah jong pa kaka ong gam dan tengah. Wau Jesus Kristus ong pelak dai siapa pa ong gam dan tengah. Sanmut ki tengah pelak dan. Utau ban riu pat tau ban riu uba pisia syong kum tur deu tengah jong pa. Kamu no ka sia syong bat tu ban riu deu tengah jong ka. Bat Jesus Kristus la pen ya ka kalalong no ka jing batmai la dau Jesus Kristus la ban pen ya ka nong Samaria ka babun tengah. Bat uta ka ba syong aurea bu tau we bo mentaru. Lada ka Jesus Kristus ulak ban peniem ya ginuti. Ulak ban peniem gi nong tu igi kinu bali hatu umlak ban peniem mi fi na kani ka pop aurea pop klem pop tu. Hada Jesus Kristus ulak ban peniem ya apostol Paul balong reuniam ba. Apostol Paul dai reuniam ba peniap jam yaki banget hau Jesus Kristus. Lada ulak an pen kalah hatu numlak ban pen kalai fi. Lada Jesus Kristus ulak ban peniem yang aru bala jakam sin bala yat kan riang ong ping bat kalet jing sang bat kai Sunday school mensyua bat kayat kan riang lada ulak an peniem yang aru hatu umla an peniem ya piru eno gani ai barakat tong ini kala ka bomot sya tong ini manisha na ya ngau niam su na subun tang ini mani klam dan ka ai ka jing terkam tong ini wan lang syakmat ublai ini bret no ita jing ngau niam ini wan da ka jing ngau ret akmat ublai am degi title ki kerdan jengi kita gi title ki mentoi kita gi title kin le ayu ke title haba uksud umpat rajala jengi ile ayu ngi kran ki pulpit ban penbang jali jo dan ka jingkelang ong fi tong ini dua ingin wan syak khomat ka jing dua kilang berat kisah kama pat kisah kama mata kilang berat to boleh unsaino kita ki kenong syarai ki basisa amdai ki basupas tang ni ki seminary kampat biang Hindra giba tu saino kita ki syakri blai giba iet sisa banduai giba iet banduai syak jengiet banduai ban puli ketinjong blai ban ap khamat blai ban yalap ya gospel ban em sisa kata ka jingem ka bari habar bat hayeng ka balong kumju un sai sya bat ka jela jong ikan yo isya sai sinpat kan km sya kan long sya kata ka balaya danu da dau blai rengan ong ngin salong marawet namar blai ngil along maraw lupa namar ba ka jing jersey nong ipi kam dan syu ka jing yada habam dan syu ka jing yada jong blai wat yang sedang kanu ka atiar mlak ra uksud la yo rong hajing kang un peli jambat iki men simpaman bat ngi salong ki ngil along lupa ki maraw nong fi ngil along lupa bagi along maraw ha ka pop kam e ban long maraw lai ha ka ba kan jado to sik ngini kala bamut to blai un sei kita ki lagi ki nong yalam seng balang ru un sei bat ki ba iet yo traisha ki ba iet ya ka hak ki bam le ri ki bam em ka jing em ka ba arsap ngong da pilong leader hang no pilong leader hang no ha balang na ki seng balang na ki police department na kanu ha nong ha minister na ha ru de ban long ba iet yu try ubam em arsap ubalong syau nong yalam syau ba iet syau try de hang ta kan kela ka jela nrai te la kut mangin ong ipi ngat kran mat ang ni mai lai ngat kran ni ka jing sya so bada share da like yang ni videos tong ini ban pendamrit no kmat try ketin jong blai na ka naka chronicle kumba pijubli lada upat ba janga mau dau tau biu blajit janga upendam red ukela ka bamut upai pat sublai ngan pen khia wang ya jat menriu ngan pen khia pat sai ni ka jela jong isai sin pat ya ni ka jat menriu khasi jantia garu barakat
ka jala me kalia berkhat un pen khia pat kan wan ka revival ba shisha ka ba pen kalai ka jing em jong ki briu haka long yeng long sam haka khadar ka sensar haka em lang salang haki yeng mani ki ba per ba ki tang yeng mani wat laki bun ken dap shisha de ki ba iet yo belai namta ka buram jong trai ro trai belai shibun